Ka Iybn Meghalaya chapter ka Eastern Himalaya Marble Card Project but ka Meghalaya Biodiversity Board kin sa Pynlong ka Jingïakop drodur Airong dur Thaiñ Jaiñ but Thoh Khana Lyngkot ban rakhe ka International Clouded Leopard Day ya ka Jingïakop ansha ya baro kinong shong ka Meghalaya but omdon kam ban siu ansha tang ikiba khat pras nam shaning kibakwa ban shimbenta kin phano hadien balapin mi ekni kicing penbena bat ka tarik bakhat do ban pha yakini kanlong hado ka ar pukhnai tarik menta ubnai naitung bat yakinong job an sa penbena ha ka sau tarik ubnai nailar ka bade ka sngi rakhe ya ka International Clouded Leopard Day kinong shimbenta kila ban pha lingba ka mail iybn.meghalaya@gmail.com bat aya ka kerteng ka snam ka district ka Jingïakop ka kerteng jong ka Jingïakop bakile bat gadur ka basai jong ki kam bakiyakop man kinong yakop kila ban pha artali kidur bakiyakop bat kidur kide bandong ki balehi omsha banle daka AI karukom shna kanong ka bayasriem bargajing penne pensa yau clouded leopard karukom jong u haklau ya kinong job anjet lingba ki judges ne kinong bishar but ansaai daka pisa